liang jongga seng HANM kakwa aban pensai pajba bakum kaseng kamdon kano ka jing ya sha liang bat kano seng sain terthei bat kidikot kaseng kila aban kersan ya kano ka parti kum uriu simet bat uneka kimdei ban pendon kam ya kerteng jokseng habaya dei bat kejing saphyang ha social media bala penphyang lengba ka shlong mil nakaliang jong kaseng HNM ka penrem jur bat ka susi ya kene kejing le kabala sim ya kerteng jong kaseng ka jingkersan jong u ne ka dikot jong kaseng ya kanono ko parti ka dai ka kam simet kam dai ka kam jong kaseng HNM nakaliang jong kaseng halor ka ne ka syak pentok bria kam don len pi da kumwai pat henry kan saya song perkat la ngin ujor ne em da ka hajar ane ka FIR persya ya ka tai ka shlong mil ka bla pen putnam ya ka sen rada jia ba unu dikot ukersan ya ka no ka parti kata kadai ka kam simet jong u dikot jong ka sen ira kam simet ban pen yesno bat kaseng kan nom la dalai ban priang bat kamla ban priang dalai ruem kum kaseng kam sem lap tha ne ya wer ya kidikot bakin lek ban kersan ya kano ka parti le kano ko seng bat kam don benta bat kano ko seng sain perthai kumta kidikot jong ka HNM kilong lajluit ban kersan ya ka bakwa te habaya dei bat katu ka jingya forward door kumba philaitip kadon ka wei ka group ka bang ikot jat benreu ban kersiu ya ka tei ka group lasna da kinong elam jong ka HNM kum ki admit but hagte ka group don shibun ki riurang ba na ri khasi jaitya na ki parti ki ba pher ki seng balang nongelam ki ba pher ka te ka group ka jingmu jong ka te ka group kalong ban ya thir ban ya tai ya ki dawa khamtam kuno ban tei ban kersiu ya lakari ban ka jai benreu henry hagne ka sibnai menta chitaya wartayo ka badai ka ayom election MP Lok Sabha hangtai po parlimen nang badal kiladon kijing yasen habade bat ki khubor politik ki isu politik ki jing yasen ki balai project bat kato ke jing forward ke jonga omdei bang sedang su manga ladon suwa ki babon ki dikot jong jai penreu boper ki balai yasen ye kam politik don bong ha ka bom don bong ha ki don bong how pra tika tu ke jing yasen ka jongi kam dei kano ke jitmu ban pen put sneu you know ban pen put nam you know ban pen mensau you know ban pen bor you know ka dei tang ke jing yasen piria paramngi kum ki dikot jong jai benreu hak ta krup tin re ka ba susi kalong wei na ki polok mtho ku bor isna video ya katai ka
ya kata kadur ngimla bandan kidon sibon kidur hakne kapor election MP menta ha ibang ngamla ban jak tenglut tinrai ka ba lengo kalong ba uwe na ki prok na thok kubor usna video ya ka etchenan ngikar patret yai ala pisna video yanga simet kumnong prowat lane khan kta e ka seng ngam da soi e haji sya kam non kwa re ban ban sai nama kidai tangi kam hanga hinga so ki kam para mangisi perlok te ngisuya kabang iyo nang to ngisuya prowat ya prowat sutanat kunto te hendrai ba kane ka jingle ini perlok na po slong mel kalak sim personal ira terteng jong ka seng hm para kawai dede kadau kala penlong yangi bani hap ban pensai dia ba snow bhalaga pisna video ya kam simet jong nunu breu wat nong ta pat ya ka kerteng jong peseng phi ngimla ban len ka jingme jong ki omre tang ki mission ka jingme jong ki dur ka production ka ba mi thu thao phi ngai don we ba pen i ba kti bro ha pen i ba kti kum toro production te rei ka balango ya uto production video ya uto mesin batang ka mesin sudah ha ya uto ngate ban idet te katapi kadai ka ba ngi kum keseng basu keno direct ya ga seng di perwai kalau bang surat kan play ya por election ya pha kidur ayu bom itu itau ki jingsina ayu jingdro ayu ke jing ya kan tho ki fix leu babon na ki basu edit ya ki kandidat babon ke pek kumpala i ya po no is life ke jing edit ya u doktor jisun kon bat ya u ba aden na bat kumta tak ba ki balai project ki balai pusket kita jing edit te namar kata lomba ngi kwa ba pensai ba tam de kin bansu kentok personal dia da etche nan khantam teng sen subo laron geno ki daw kolong para mangi kolong ngathai kan khamba ngi ya tir ngi tai ngi mir ngi kendo kata kata ko jing kwa jongka etche